Kubor nakaslem jong unong san hima. Unong aiktin jong Voice of the People's Party u Dr. Batskem Marbo ula ai jingkren hakas ngipen bena yaki khat sangut ki kertong ki ban yakun hake election MLA House nam Hajar Arphulai. Habaya kren bat kilat pathai khubor ula ong baka jingdawa ban yo yaka ILP haka jilla kalong ka batlot amkum ki wei ki jilla ka than chatela mi ngi bat ka ne ka jing tlot ka dai na ka jing le sting bat ka jing bum sut nyo jong ki sengthan perthai ki ba menshwa ula ong shushu baka BJP bat ka Congress ha Manipur ki kershan bait ban yo yaka ILP hadu ban da yo Henry haka jilla Meghalaya pan Kim Kershan Henry dai tat hadu ban da pas ya ka CAA kumta ka shemjing ban yo ya ka ILP hentai yakin ka ILP tegi kuma hilatip ki sarkar ke ba menshwa ki kim da kibur man ILP ko congress su menshwa ki 2013 hadi 2018 idon iong ba ILP ko outdated de what ka UDP ru ki ong bakadai ki kwa da ka kata kalau modified ILP di warga NPP ru mensuah kam dalam in agreement ban aya ka ban demand ka ILP hindi di tangga jingpas ka CAA ka penlong yakini political party maybe because of political reason yang ba didon kam ya ka ILP de hindi ek basusi kalong ba kini ki political party ba mensuah Pakistan jongki nakapor sa kapor kila pentulot ya ka jingdawa ILP but actually state jongi penlab ki political party ki ba ong ba ka jingdiman ILP ka de taga demand jongki pressure group kamne ke demand jong state de ka jingdiman ILP hame garia la pentulot hi da ki political party but habagi pentulot kupta kalong ba kawat ka central government lu Kashim Kabu. Di how 2019 haba the government jongi ka wanra ye ka amendment ya ka Eastern Bengal Frontier Regulation of 73 ka Wensendon ya ka district Khasi Chade Hills na ka preamble jong ka regulation. Ya pemeta pentule ya ka regulation ka barok kawai ke Meghalaya ke gamdan syuah kopi ujo ka ILP dewe kane ka jingle bakla jongki political party badan suka Malaysia but kane ka pen sibut ya kane ka isu ILP jelas hindai wala kata ka BPP kan persyang banwat kila kelinti kumno ban rabiang ya kane ka ILP akan ko ya ka jelas kawai kalau ba haba people slam ni Bapim ai rai kalau la sans mentala na 19 deh 19 kalau long hadu mentala long south license tam de license tam yes kawai kalau ba kabamot hi ba ka ansa ga dino ngam tharai hi ba kamong pi ko ngam tharai hi ba ka BJP kalau serious but pernah ba can unless and until there is strong pressure na ka state unanimous decision jongi political parties naga state ki jongi bandiman ILP ka central government kam to come the favor ILP kaniga Hamanipur bale ki go ILP ko long banadu ki 2015 ki political party hante irrespective of what ideology ki don number ka BJP Hamanipur nadu Islam ajar khatsan ki support by ILP ka BJP Meghalaya hakitu Islam kam support ILP ka Congress badon Meghalaya kam support ILP Mizoram ka support Manipur ka support ILP di Manipur kadon ka more less ka political unanimity badon kam ILP hangni badai kadon ka political unanimity badon kam ka ILP la dadon kam ILP ru kata ka modified ILP di nangta hi khna ba ka jing di ban ILP hangni state jongi ka plot ba ka BJP state jongi ka should change ya ka stand jongka ban support ILP di tang harin apas ya ka CA de khla de ka CA bade la example pa ya ki 6 scheduled areas covered nearly the whole area of Meghalaya except the normal areas ki ba third exam ya ka ILP na da feeling ya ILP but ka CA kam don han ka crowd ban ILP ya ka Meghalaya number ba bat nganong hi pi we ki jing bakla jong political parties kalong ba nanu menjuahi kila pensting ya kecing dan kaum ya kaya ke kuba ong isa kalong ba
kani ke parti kengai ya ke jing ban ra ya ke jing kala baladangi ni penan kam kum ki we ki parti ban penan kam ya ke pisah haki election kam kam de hi jing kala kade hi ban chulong lang kum ki we tamu chulong kita ka ba join parti ban yo pisah ka philosophy ka ideology jong ka voice of the people party ka long ban ra ya ke jing kala lingba ka linti bo khoi haki election nang ban ra ya ka good governance nabar ka ultimate goal jong ka voice of the people party haba ka simenta ka politics kam day ban tang ma job election in kita election ka day tang ka means job election ka means but kita ka ultimate end ka day hi ban ra ya ka good governance ka day ban ra ya ka development ladangi job election makna ladangi yo house of car makna ladangim la ban ra ya good governance kamut kata ka jing job election jong i kalong ban kum ka jing tim ya gibrem de ka bahaba nginam job election ta ka lenti kay baron kami kalong bangin job election na bar election ni kain pa ka de means ka de ka lat ka lenti ban a ka service sha ka jela ba sha gibrem jong ke kinong section jong jela jong de ka ta ka jing fu jong ka voice of the people party ka ba ki party ki play ka winnability haba people na winnability kamut kata kadika tang menjawab kadika ultimate goal the rest kam dan jing hen kam dan jing kini yolong no bakim sim ya taki di way party la kelinti di banwanra jing kala haka sensa rakhala jing mu jong ki kalong mai tang menjawab bat ban yo form sarkar